U Lat ka jylla Meghalaya u CH Vijayashankar u la pynmih ïa ka jingpynbna ba ka jingbam smai jong ki MDC ba dang shu shah jied thymmai jong ki District Council kynthup ka KHADC bad ka JHADC kan long ha ka 27 tarik bad ka jingjied ïa u Chairman bad u Chief Executive Member kan long ha ka 28 tarik mynta u bnai Rymphang 2025. Ïa kane la pyntip da u Commissioner bad Secretary ka tnat District Council Affair Bah Cyril Diengdoh, uba la ïathuh ba ka jingpyntien smai ïa ki MDC kan long ha ka por 11 baje mynstep. Ha ka sngi kaba bud yn pynlong ïa ka election ban jied ïa u Chairman ka ïing dorbar kaban long ha ka por 11 baje mynstep bad hadien yn sa pynbud sa da ka election ban jied ïa u Chief Executive Member kaban sdang ha ka por 2 baje nohphai sngi. U Lat ka jylla u la thung ïa u ka Deputy Commissioner jong ka East Khasi Hills bad West Jaintia Hills ban pynïaid ïa kine ki dorbar jong ka Council bad ban pynbam smai ïa ki MDC ba thymmai katkum ka Rule 24 jong ka Assam Meghalaya Autonomous District Constitution of District Council Rules 1951.